Kumno paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga Khasi Tyrka. Te mynta sngi ngin ïa shet noh da une u piat paratha. Ki shait ong ruh u piaj ka paratha. Nga la shim une uwei u piat bad u samken ruh artylli ba im. Nga ber ka mluh khyndiat. Une pat de u dei u jeera powder mo. Nga ai shiteng shamoit. Une u dhania powder shi shamoit beit. Da dep nangta pat de ngin sa ai sa une u kasuri methi. Ai shi shamoit lah biang. Sa khem bha. Ym dei tang ban shu khleh, peit dei ban khem kumne, dei ban khleh kumne. Ba un long khleh bha to ki jingber baroh. Sa ai sa u sla dhania, da la ai u sla dhania pat de, ym dei ban khem mo, shu khleh mano mala kumne, lah biang. Une u dei u ata ba nga la dep khem, u dei utu u ata beit mo, ym dei u maida. Te nga sa stuff kumne kein, dei ban ai kham bun tu ba utu piat ba ngi la dep khleh. Sa sop kumne. Sa tliat sa ai lang bad utu ata mo ba tyrkhong. Te por ba tliat em, ym ju dei ban leh eh bha. Dei ban leh jai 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 jai. Da phi leh jai jai em te u wan shape bha te u stang ruh stang kumne. Te ka tawa nga la dep pynkhluit. Te da ka la ih shiliang em sa leh sa shiliang. Peit une u shait don tu powder em, ngi dei ban pynkhuid ïa une powder kumto. Da kawei shiliang ruh kumta hi kumjuh, ngi dei ban pynkhuid tu powder. Namar por ba ngi ïa theh ka ghee em tu, te long kam best re. Te phi lah ban pyndonkam da ka umphniang balieh ruh long, ka ghee ne ka u makhan ruh long, katba phi mon. Te ym dei ka umphniang bam mo. Te sa pynphai sa shiliang pat de. Dei ban pynphai lai saw sien kumto, jai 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 jai. Ym ju dei ban pynheh palat ïa ka ding. Da phi pynheh palat ka ding em kan shu ih tang nalor. Shapoh pat de kan ym ih bha re. Phi lah ban dih lang bad ka sha ïa une u jingbam. Hynrei da shisha te ka dei ban bam lang bad ka curd. Kane u best bha da bam por, da ka curd por ba shit lei te u best bha. Nga tharai phi la ïoh jingmyntoi hi paralok. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.